Kompressor. Abe, mulai. Mantap film kuno. Ngacak. Pesawat awak kerja kali api. Kibri ki orang pastor apa ngi duwai bon sim ngi jujur ke jubab. Balik kalau tak pastor. Kibri ki duwai tambah kimio ke jubab. Kat kum ke jing sung thu junga kalong ladang pensiun norim naga khtim ke jong play. Kadang haka gospel uyanis kalong ke bakandai ke dekat life way ke ongom ni. Hynrei nge tip biang ba ublay snowy gi ba pop hynrei da unu ulong ubamani ublay ba ubale ya ka man jong ya uta ken snow ngi tip biang ba ublay snowy gi ba pop kawi ka point kalong ba ublay snowy gi jing duwai na mar kilong ki ba pop kai ka pop ka penyeklat apa deng brio ba ublay ka babel ka ong ba fin de pulin na Isaiah san khundai ka ong na mar ki pop jome ba jing ba man gi jome ublay ong bagi kiti jonga kila lengkot no bagi skor jonga ki kya ban snap ne ban snow ya kita ki jing duwai jongki namar ka pop ba kata ka jing bomman kamut ka pop kalong mi kum ka kenro pi kata ka kenro lada ubriu yang syak kata ka liang ba lada nga don ka liang lada nga kwa ban le yu ta ubriu badan syak kata ka liang nganam la ban le namar ka don ka kenro bu utai nang tai umla ban le ni ngala ban yo snow ka sur joku rai tang bangamla ban yarap yu namar ka don ka ni ka kenro ta ka pop hi kalong kum ka kenro ka baka ka ba penyaklat hap deng ubriu wat ublay tadeng tala da ubriu uyam ulenyar kan no ru upan ugarpat no ublay lada kan ka kenro jong ka pop kadang don ka bomut ublay unumla ban jubab ya ka jing duwai jong uta ubapop dan kaman weng kita ka kenro ka babel ka hang ni ru ong ba ta ba mani u ba uta bole e ka man u yo ta ka yusno Kaya pa kata ka jing mani play pastor. Kadai ka jing jiseng jing itrai. Kajing mani kamdei tang bala Shillong niam ne bala Sudan kerteng hakano kono ka balang ne tang bus on mani blay ke bon kibri ki mani blay on ale jaseng ga sngi sande na kano no ka sngi banga ale jaseng banga ale snap ye ka to ka ji kai to shikenta shiteng na arganta ba din nang taki snow kum bala shakri blay ani bala amane blay ka khtin di zo blay khlam ong kum ta kata ka de jing mani blay hoi ka dei bangin le jaseng rei ka baning kong pat ka dei kamangalok ngi pimentan dan kaman weng ke kenro jong ka pop dan kaman weng ke kenro ba kan ke kenro kalat no dan ka kenria no dan ka tua no tang lada ubri wan sa jing kala ka bomot tadeng ta ubri wa ban su tu shwe ke ni ka wai wa ban kala ka bomot ba habon ka jing kala ka bomot kawan ka jing dei ha padeng ubri wa ublai kalong tik mental danga nga ya shon bat pi la ne nga ngam yostonat bat pi dan ngim ju yakren ngim dan jing dei Tabom dan jede itu kumno ngila banyarap iwe. Kata ka kenro kadai bit ka pentkut ya gajing dai hap teng ubri ubad ublai. Tadai ta ya ta ka kenro hap ban pra. Kata kenro hap kenriak no ta ka kenro jong ka pop kanang ba ubri. Unya kendu bad ublai unya kendu ba ubri ka babel ka ongkum ni vida puliru na Isaiah kal nong ga bahasa busa. Ka dekat ka ar ka tin ka jong ublai ka ongkum ni. Bat ngan pendam no ya gajing palat jong ni kibakum ulo barben bat kapop jong me kibakum ulo to pai shanga namar ngalasius pa eme fi kanika pop kalong kum tol o ubaka ponan hapdeng jong ubri bat ublai kalong kan ro no fi tadeng tala da ubri umpat wan shaga jingkala ka bomut tadeng tala ong meneng to ban mani bat ban le ka man ga jong ublai ka babel ka ong ba ka man ga jong ublai kalong ba umman ba ka we ka man sim ban jot no Kashiti benang kompetras kalau nongga ba lagi itu ikatan omba ubriu uhapan kelaga muat lemar ketang di kaman ke jong ublai ini pulih tinju ublai ke omba ni kashiti ke ba ar petras kalau nongga lai ke dekat ke ba kendai ter ke omba utrai le tuat sepang ilaga jingkular kumbadon kibaya nyau ke jing le tuat menrei uyai syaslam bat pi ubam daman yanui noru ban jotno hynrei babaro akin poi syaga jingkala ke bemut kani ka dai ka man ga jong blai ki bale e ka man ga jong blai kai ka ta ka man ga jong blai ning kong e bo bre wan se ga jing kala ka bomot kai ka ta ka jing kala ka mot ka usno tu bo long bo pop ndre ka susi ka long bo bon ki bre ki ong bet nga bo hok te nga khlam le pop ba dai ta fkin ma nga trai ka tin ga jong blai ka ong ba ka ba nong ka pop ka dai ka jing yap ba ta tin ga jong blai ka ong ka ba nong ka pop ka dai ka jing yap unu lu bre bo dan ka pop ka bomot la ai u da ka death sentence kapop bat ka bainang juga ka dei bitang ka jingyap kamot utau breu la dan ka bendi kum bop pi ong tan
bela nyau yu kamu nong pop bela nyau penrem yu kamu udah naga bendi bat kata ka pop jung ui ka David syaga jing yap ko bom jikot tadeng ta ubriu lada udan ha ka bendi hatu la amplat ya dia trai Like kuno store aset di kinar. tisibul lada ong ngan le pha ngan im hok no trai ula ban lat ta ka bu ong kum ta Try store. ha Try di kata dia. don kibri ki ong ba ngal le tengah le pop tambangan le bha no khnang ba kata ka jing le bha jonga kan tam ya kata ka jing le pop jonga la ban long kum ta trai Nak tidak lele. Tidak yang tak kan, lada udah nggak tak bendi, ukang, uyam, ulenyang, upan ya kajing perlat ulat carai. Kayak dia kata dia. Sebab tahu beliau lada udah nggak bendi, ulah syak penrem, ulah syak set anta, saya dan kalat ban lat anta. Don't ni try store. Kibahaya bahasan dia. Gila try. Kada istang katai bal tangki banabar kila ban pelat yuta budan hapo. Dina. Tegemut kibahing bahasan ko pi om tanda ni lada kadika lok la ne kmi ne upa ne kinunu ki parlok ki parjor kila ban ya rap yuta brio ban ya sat wala dala ayu ya gadet sentence la ban ya sat. Ada ki bo ya pelidar ne lawyer mo. Tedeng taba lada kita ki brio ki wan ban ya sat. Kila ban ya sat dala de. Yang melak ni. Kiaman rak ban no. Baru pelidar ni. Baru pelidar baru pelidar te lada ki kwa ban pelat ban bil te hatu kata ka jing bil ka de ka basio ai Absurd kedua barang ni. habis dah kadar barang syubul lada ka daily kat ka case ka death sentence ne ka life imprisonment ta kamut ka dor kam te yang gabatan habis dah kadar barang ma te kalong kum taru uta ubriu bawan bil ya uta ubriu syubul lada ya diru udang don court cases hatu ula ban ba jamin ni ban bil yang ni ubriu ban ha ka bendi kamu hab de ubriu hok am bom dan kanu ka court cases ka bom dan kanu ka jing thok bria kalong ru ha ka bakan jamin siem uai ubriu la le pop bat si sien bo la le pop kamut haduk ban da le pop ban long pop ka babel ka ong ba baro kila le pop bat kila dolan ai ka brom ka jong bli dan bo dan bahok ang kaktin ka jong bli ka bomut ila dan biya ka bendi baro tadeng ta uba pop umla ban pelat iwa pop dan kam tang ya uba hok uba la ban pelat ya uta bo pop na kata ka bendi badeng ta ba ujisu uhaban wan nabneng shakndo ublay ban wan shakakndo ublay uba hok ban wan shakakndo bat ban pelat kan ma bu jisu ru udai unong sa anjongi Deru unong ya saat ang kaktin ka jauh belai bat tang bulong nong ya saat deru deru taru baba jamin buat pelat ingin nagata ka jing penrem nagata ka jing yap baruan ban bil kemop yong dan kamban siu da kador ka baram bat deheng ta ukleman siu yang da ka ksiar na da ka rupa ka babel ka ong ine puli na ka shiti baneng kong petros kal nong baneng kong da khat bakat pra wah ni ba haba pitip ba am da ki ek ba sap kum ka rupa la ni ka ksiar bala sius pa ya pi na kata ka jinglong jing em bathala jong pi bala IT pateng la pateng na ki pa hynrei da ka snam ba kodor kum ka jong ukun long brat ba klempop ba klem tok bria ka jong ukris ken ka babel ka ong ba klem sius pa yangi da ka ksiar da ka rupa ka ba sap no hynrei la sius pa yangi da ka snam ka ba kodor ka jong ukun lang brat ba klem tok bria ka jong ukris ken kamot ukris udai ba klem tok bria umdan ka no ka court cases hagata ka court ka jong blai umdan ka no ka jing tok bria tadei da jisu ka godang dan ni ka pertai uang da uno na plan jong pi ba pendram nga na mar ka pop dan we ru bala an pendram jisu buan si pertai ma bi ki pop jong ki brio lawan tu ba pang yap Shillong saungut ki mau ki penhap na jrong sepo ki liet ki katnom ka jong jisu klam ong Nongkhryiem re wong neng kong yu la ma ki pop jong me ban hang ta barok kita ki farisi ki batip ya ka an ki ong kumno uni ule blai la de nama di tong blai u bala ban ma ya ki pop kumno uni u breu ula ban ma ki pop u jisu song tho e kata ya ka e ka ba ule maru breu la ban ma ki pop de tang ma u wan na bring shakndo
bat uan ban map igi pop jong ki breu kumlo map na mar ladap sius pa ladap pelat yo breu na kata ka bendi jong ka pop bat map yo ani to lalai bang ala map ne me bagade kata ngi haban snutu ba lada ngi long ki ba pop kamut ngi dan ka bendi bat breu ka bendi umla ban duwai ban lenyar ban pan na ublai tadeng tala da ki breu ki nga bo pop ka ba mut hi ka jing duwai jong ki ka long bi ka balen ai ublai snow ya ki ba pop lapsa snow ya ki ba pop nrai tangi ki ba kumno tangi bahok am kita ki ba mani bat ki bale ya ka mon ga jong ya kita ka snow tadeng tangi haban snow tho ini ga wai ba ka babul ka don sibon wa vin puli ni ga khot nan ip ga ni ga por ga city mo ta nun tong jo petros plan puli to ga khot ga ba khat ar ga ngom no na ba ki khmat utrai ki along halor ki bahok but ki skor jong u ki shaka jing dwai jong ki hang to ga ngom no ba ka khmat utrai store ki long haki bahok mot ublai upai betas ki bahok umpai chi ba pop but ka skor ga jong usngap shaka jing dwai ga jong ki tada ka long ga badan kam bo breu un kala ka bombot kaman ga jong blai ka long kala mot ke kata ka jing kala mot hi fly hi pop ga jong ni tada ka tin ga jong blai ka on la fi pulien na ka city ga benang kong yanes kalam nang kong da khot khandai ga on la fi la an pulien to ladangi phla ya ki pop jongi ulong ubayai ne bat ubahok ban map no ya kita ki pop jongi bat ban pin kho yangi na ki bam hok baro kamot ubreu ga haban admit la ne haban kubur bo de nong pop banga ga de nong pop but wan sa kajing kala gamot but boleh ong ngalong ubayai ne bot bahok ban map gi pop jong me bat ban pen coach nan ya kita gi pop jongi baro pop jong me baro boleh long bahok bot bayai ne ban yai ne bot bahok ban map nan ti gi pop ban pen coach nan ti gi pop baro da khot ba nyok ong nom to hynrei lada ni ya hakata ga jingshai kumba long mo u hakata ga jingshai ni don ka jingslok lem parlok hi bat ka snam u jisu u khon jong u ka pin khot yangi na ka pop baro la dang idon ha pop kamu idon ha jingdum tadai tangi haban wan sa jing kala gamot ka jing kala mot ka kren ya ka jing shai tadai habang idon ka jing shai idon ka jing slok ka wan no ka jing slok apa deng breu baru blai bat ka snam ka jong jisu ong to ka sai ya ki pop baro ka pin khot ya kai ya pop baro mo ka snam jo jisu ka plong hok no ini psor deng tangan ainuk sabing epi ka snam ka jong jisu ka long ka dawai ga ba kan ka perthai ka long bekum ka tu nam sneu ka lawan tu ka jing pang ka ba penyap tem nan dawai shu baro ki breu ki haban yap na mar ka pop ka long ka ni ka klam ka bawan ban sar ya baro mdan dawai mdan doktor shu dan jisu wan na benang shekndo bat ka snam ka jo ka de ka dawai ba mau de to doktor ban pen ban pen lat yi ki breu na kata ka jing yap na kata ka klam jo ka pop tada la da ubreu pedang yo jisu kris ka bomot usakut sa ka pop deng ta jisu ha wan ban ba jamin yu ubreu ka jing khang ka laple ka jing khang jo ka bendi ka ple ba ka don kam yu ta ubreu ban shumi na kata ka jing khang bo jisu ong along ngau ta jing khang ladap siu ka dor ladap siu ka bil ladap ba jamin ladap clear nong se dong ha ka ding pna bat ladap thiet yangi ka shong hangi ka mentangi pedang neng pedang pat yu ka ka jing khang ka laple ka mo ka don kam yu ubreu ban mi no na ta ka jing khang bo yo e ka jing lai lui ba ka ta ka jing khang ka kran bai ka ne ka bendi jong ka pop ka jing khang ka penia pia apa neng ka ta ka bendi jong ka pop bat ya ka ta ka beneng ka jong ublai ka beneng jong ka jing sap ta deng ta ngi haban sung tho bo jisu long ka jing khang ta da ubreu ummi na jisu kris la da umngai yu jisu kris ka mot la ummi nang tan na kawai pa ka jing khang dan jing khang ha po ka tu ka along ka lan itang kawai ka jing khang bat la da ummi na kris ko itu kan nap na itu ko itu ka kan ro ta deng ta hab ban mi lang bo jisu kris ta jisu ong along manga ka jing khang uta bob sut lamba jonga un mi ba un poi sha kata kari ani sha kata ki jaka plangi ba jarngam kamu ka kran ni ka benang ka kran je kata ka jaka juga jingsuk ke jaka juga jing pen pandai ta kalong benan kam hadu kata tu ni pulih ni kendia uji su ong kum long ne ukam mira di ong along ta uji khang ni pulih na ka gospel jong yanes nga ngalong uta ujing khang da unuru besut hapo danga unyo la em bat unyo let hapo unyo mi no ru bat un shem ya ka jaka plang baba ong no nga along ta jing khang
Lada unu ru unyo besut kamut habrung leng bajong u. Nang tak ong sekom lo. Lada besut leng bajong u. Hapo danga unyo laim kamut lada urung da uji sukre sebelum gajingkang. Ulalat im ulalat nak kata bendi kamu ulat mi nak bendi ban poipat syaka-jaka kamu no. Jika pelang berkambah besar. Gajaka pelang ke bakambha kamut. Dia tahu David ong bau trai long aplang berat jonga. Wong anam kerdu bentia engai. Hagi jaka pelang bau ilam ngaharut ki ki bajai-jai. Ka bomot ni Ukraine bet Japan kata ka jingsuk ka jingkman ka jinglai lot ba ka jingkerku ya kata ka jing em hi ka babam chukot bentia hagi jaka pelang ki bijar ngam. Mana bala pun poin ni cek jaka pelang. Dia tahu jisu bapelai ni naga bendi bamu. Dia tahu ui bolong kata ka jingkang ban mi naga naga badum syaka basai naga jing yap syaka jing im naga jing penram syaka jing pengkesan. Tadi yang ta ka don kam ingi bangin ngai yaktin ke jong blai ka ong betang kam ta tang ban syungai. Tadi yang tangi don kam ban ngai ya yaktin ke jong blai ingi don kam ban ngai au jisu Kristus pulih station nong rom kalau basan dekat ban kong ka om long to. Namar kata balapan kesan hingi dah ke jingai. Ngidon ke jingai suk bat ublai dah utrai jungi uji sukris. Ngidon ni kai? Ya ke jingai suk. Namar kata lapan kesan ini dah kai? Dah ka jingai. Kamu apa ngai? Ada ubriu kenta yang jisu ngam ngai am ta kamu ubriu. Yo ai ka jing pengkesan. Namar lapan kesan ni ubriu dah ka jingai au jisu Kristus. Deng tak wan syaka ai? Syaka jingai selok am? Wan am syaka jingai suk. Kamu syaka jingai selok hi baru blai. Tadi tak ada ubriu kela ka bomot. Onam la dalai banyak keren baru blai bahok. Kata ko diga jingkli u bapop la macam kri u blai bahok. Mla am u blai u di bakoi te. Tak ada bangin syakri u ngidan kam long ki bakoi. Tadi ta ban long ki bakoi ngidan kam ya ga jingpen koi. Ba ga jingpen koi ga David tang daga snam ga jong Jesus Christ. Kam dai daga snam ki marat, kam dai daga snam jongno. Dai tang daga snam ga jong Jesus Christ ka ban koi ini. Padeng ta ba open koi ini daga snam jo open kop ini daga ta ga jan kop jong ga jingpen em. Open pong ini daga ta ga jan kop jong ka hok. Padeng ta ba khtian jo blai ka ong ini pulin Isaiah ma to ga nong ban ri puwe ngas tunat. Ba ka kren ru syapang kata ka jingya dei pat hang tu padeng ubriu bat ublai ka ba yasriem kum ta Nongkhryiem dadangi wan syakata ka jingkala ka bot ka bisi sya tingi pule ne ka dekat ka bashpau ka ong no Ngan syat kemen how try kemen sim jonga kan sngok kemen ha ublai jonga namar ula pun kup inga da ka jan kup ka jingpenem open cup ya ai daga jan cup jong ka jingpenem nang ta ula pen pong inga da ka jan ka hok open pong daga jan ka hok ka mo si sien mi wan sa jingkala ka bot open pong boleh open pong namar ba ningkong usat ingi daga snam ga jong ta ka daw tin ga jong blai iza ga lo man ningkong ga dekat ka ba kat pra ga ong kum ne ni puli tin jo blai ka ong no alete tu nginya sat nyalem ha blai bang blai tu ngi sat ni alam filan film la sene ban penram yu breu jong a nang ta laki pop jopi kilong basaw han kin le kat kayor laki saw betu kin long kum unyu lang brot babel kong ali ni sat ni ne oi bala ban penram ni ali ni sat ni hatu dang don ubala ban penram yu breu ba hala da kasnam jonga ka sat ye u hatu kan umli mo kayor la ka saw kan le kat kayor laki saw betu ru kan le tak daw laki pop saw nya kan le kat kayor laki saw betu kan le kat unyu lang brot try ong don bala am penram ye ka e bangang ale don balak benya sat ni halor jonga dan show namar ba utrai ong banga ngalapan kesan ni utau beri tadeng ta habla sat daga snam la da pensat long tik tu kon surong oria bolawan pai na tu jing long tungit ke jong na tu jing long pop ke jong bo pa u ai u ke jan ko banga ngi chon pong ke jan ko tu hab sat cho em bagadai kata pong kum lo ke jan ke ba thamai la dau dang ja ing em u haban yo she ke jing sat bagadai kata bo ne kon uan u yo she ke jing sat baga jing sat ke dei ka snam ke jong jisu ba dien bala sat ke snam jisu ka ne ka ong tan ngi lai pule ke long man rip way ka khat bi spau ka ong ba bau try open cup ye upat da kata ke jan ko ani ka ong ba ngan shat kemen how try ka men sim jonga kan snow kemen how blai jonga namar ula pen cup ye nga da ka jan cup jongka jing penem kamu ula pen cup iki da ka jing penem bat kum jo ula pen pong ni da ke da kata ke jan jongka hok kamot ni yo ye ke jing penem bangi wan se ke jing long hok how try tadeng ta ba ngi long hok try u ai ye ke jing kwa ka do ke jing ding ta ka sam ko blai pum nyo ti puli ke de khat ka ba saw ko ong kum no tu pen subhai la di ru how try
tiun ai me ye kajing kwa ka donu jome cái bộ blue semua bah cái jing subha cái jong blue kalau baik bangin wan kong cái jing kelah ke bomot cái kita cái jing kelah bot mdai bis kelah mot man la gasni ma ri brium ju kha man la gasni mo sim la kha na kmi to la kha amla chu ban kha si kha de mo sim la kha kalong kum ju ru ubriu si sim bo priang ju su ha ban kelah mot bang jing kelah mot kawan betang si si na ke jing em mla ban shu ong man la gasni map si map gi pop jo nga si nga nong pop shu snow nong pop ba ka jing duwai ru nga bo pop mo hi mani ru nga bo pop ha ying ru nga bo pop di sha ru nga bo pop bam jar nga bo pop shu dan be ya ta kamen sim ke jing pen ram te jong ka pop tu tau bri unum yo diang ru em ong ka tien ke jong blai lada udai bo pop ta dei tau haban su thu ke ne ke da pop kala ka mot kai bagi jing kala mot ke dei tang si ta da jisu ong ni ka mas dan kamen khapat ya me kha kum no ka de ba su thu ke ta ong kha kum no nga ngala de kha la san kha sin nga jisu klam kran shu e ke jing kha jong ka do kran sai ke jing kha ba kan jam sim ong de ban khapat ya me dem ta de ban khapat ya me ne ko om ba no man sim lam da kum ta ma myo le che ke hima ke jong bri bla pun dan kam man kha de la kha pen sum da pen sum sa pen sle am pniang ka dei kum ta bo bri kala ka ba mot chi sha u pai na ne ke jing dum sha ke jing shai bat kum bla pun ma ka ne ke prothei kum bla pun ye khlung de ka ta nga si a ke jing shai mo ka no artli ki e ka ba kan ja do ba ka ba kan jam sim na stuna ban kran ne ka ta ka long ban kham shai ba ka ta ka long uni u bri mo kum nu wan long bri ka dei ha ba la shong ka ki mi pa la pun na ka po jong ka mi ba ka po jong ka mi ke long bi ka ba dum ngau ba dei tan da la dei ka por ban khai u ha ban mi no na ka po jo kami uble la bo e ka por bo ni khulong di ban mi na ka ta ka ba dum she ka ba shai galong kum ju ubre ha bo wan shi perthei la pun ni u te ha ka po kani ka perthei kani ka pop ka perthei la san sha dus im jo kani ka perthei bolong saitan em la pun ni u kani ka perthei ba ha la pun ni u de yang ta bo ubre dan ka jing dum ha bo dan dang dan ni ka perthei ka mu dan ha ka jing dum but hakani ka jing dum like do kita ka bon ki breu ki dan depression hakani ka perthei ki dan ki jing sha te ki sha khom ki jing susi ki jing kuslai ka jingling men sim ka bala palat ki dan ka spa ka po ki dan ka nam ka brom re hapo jong ki ka dan ka jingling ka dan ka jing thli ka dan ka jing thnam hakata ka jing mut ka jong ki ka dan ka jing snow marway ka dan ka jing penrem haki amar baki dang don hakata ka bodom kalong thik kum tu khulung badang dang ka khpo ja ka kami uni ubrio bukan zaman siam ru udan thik hakata ka khpo jong ka perthei ba deng ta ka don kami u anda ha baula he la san da de ka por dan kaman kala ka bumut ba ka jing kala ka mut ka de ka jing kha kai kum ba dab banai khandai banai ni shpo banai la khai ni khulung kum jong ni ubrio anda u snow thu te ka ta u snow la se ki snow re ka jing kran jong ni ka por mo ba ka ta kalong anda ki la rang ba ki snow thu is phang ka hop ba ka pop ba ka jing bishar ka jong ble dan kaman kala ka jing kala mut ka de ba mi blood nagata ka badum shek pa shai kum ba mi ni khulung shbola ram la kha ni ka mi ini khulung in ba mi ka za khlia jo khpo jo khami balada ini khulung im la kha la ba mi to ka jabo yap na kalau kum ju ni ubrio la da lo yo snow ka gospel la da benai lo yo snow ye ka gospel ba la da uni ubrio pai sho bulai tre ban mi no na ka badum shek pa shai tre ban kala ka ba mut ubam ye ka to ka ja khlia jo pop deng ta ka khtin ka jong blai ka ong pa ka pop jong me kan lap ya me ubam ye ka pop jong u hi ba u yap no ha ka pop hi ta dei ta don kam ban kha ban mi pat na kata ka jingdum she ka jing shai ban da khai khlung ki lem no mas ndap kha pensum le na long ban pensum tang ka khli thrai pensum tang ka ja long ka bomot i ha pensum bar shrian de na ta dei ta la khot ka water baptism ka jing baptism da ka nget ki ta ki ba pen kha la da de mo ki doctor ki nos na de ki tu nong pen kha yeng ro ki la pen kre lo pai ka dabor ban pen sum ban pen sla e ti klung na do khli ha do kjat ban shut you to thet ba bi ti klung in khot na to ka jing bit thet kalau kum ju ni bre ro anda ha bula kala ka bomot dan kam ye uru ban lech ka ka jing pen baptis badai tau jisu kat u jisu bohok ru let chak ke jing pen baptis samangi le ki ba don lupa ka pop hatu thrai ngim don kam se kata de tani hab let chak mdei shaying mani ban pen baptis ka de shawa ban pen baptis kum bala pen baptis u jisu badai ta ha ka wa u jisu la ka wa jardan la pen baptis yu but ini khlung ru mo la pen sum ya de la pen sum ki le am ki kalan se de kompniang la pen slay la tiklak na gom peniang galong gom ju ye no bre radian ke jing pen baptis
ublay ban baptis upada ka ding pada mensim ka jing pen slek ka jong blay ka wana u badom da kata hadien bal da pen slek ki pen sop janya tu ni ubreu hadien jong jing pen slek ulakop kan yu kris kat kum ka tien ka jong blay na galtian balai da khot arfan yu ulakop yu kris hadien bal da kop yu kris kum ni klung idan kami ka bun jo ka kami ni ubreu ka jam sim dan kami ka tien ka jong blay badai ta tang bla syu jing penem tang lek jing baptis tam blay mesim ko kamla ban sustain yu ta ubreu hynrei wahaban impat daga tien ke jong blay khnang bu ula ban san ban rang ba pat kata ka jing long man sim ke jong ke baman daga sgi pe ka tien ke jong blay ko ong ke ne la ngi pule sam shi spa sa husan ke ne ka khot ka ba khat pra ko ong gom no utrai ulong hajan kita baro ki ba khot ker pat ha u kita baro ken ki ba khot ker pat u ha ka ba shisha ki ba khot ker pat yu trai ha ka ba shisha mdei ba shu khot ker pat mut kita hi ki ba khot ker pat yu trai ka ba shisha ha ba ki pan no trai ka jing kala mut bi wan shi ka jing kala mut bi sha ki ker pat shisha ka ta ka jing kala mut trai ong asung bang ka ta ba deng ta shi sin ba ki kala ka mut u blay ong anam kan ma shu ki pop jong tang ni pule jeremiah kal no ba life way ong ni trai namar ngan ma bi ki jing bom hok jongki bat nganam kan ma shu ya ka pop jongki u blay ong shi sin ba fi ker pat shisha da ka jing shisha ban pan ma blay ulong ubahok berbayai ne kumala pule men haner ko ong ba namar ngan map ya ta jing bom hok jong ki ba nganam kan ma shu ka pop jong ki ong tnai blay uma bo unong kan ma shu ki pop deng ta hebrew ru kala nong ka ba pra du khat khat ar but hebrew le nong ka ba shipo du khat khat nyu ka kren ye ka ju wong ngan map ya pi ye ka ki pop ye jong pi ye ka ki jing palat jong pi ba nganam kan ma shu kan ye ki to pule sak ndai ka ong no undap ya ka jing kwa jong ki ba shakti un pendap ya ka jing kwa jong kita ki ba shifting yu ke kita ki shifting ki bala kala bomot shisha nanta un snow ya ka jing ne nyar jong ki oh un snow ya ka jing duwai jong ki ru mo ka jing nyar ka jong ki uplai un snow nanta ba un penem ya ki nanta utrai uri kendong ya ki ba it ya u baro oh utrai uri kendong you know ki ba it ni ki bom it ki ba it utrai ha te nanta hynrei ki baman baro un penjat no oh ni taladang yong gi long gi ba bomman ne ladang yong gi ba pop ko ngi ha ba ju kategori tadi tau try ongan penjat no tadi tau david ukraine mai ka tau la sam ga ba life ar ga khat basan ga ongom no ngala phla ya la ka pop hame ba ya la ka jing bom hok ngam sim buri ngala ong ngan phla ya la ka jing palat how try ti melama ya ka jing bom hok ka pop jonga sela you see me apply ya ka pop ga jong ni how try utrai umap na map no but to mu map pen coach but kulet no sendang ya kita jing baman jong ibaro tadeng ta bangi ngi duai ladang empat kala ka bamut am nginom yo tadeng ta lada ni kala ka bamut kamut ngim wan shu kum ki marau lane kum kita ki nongshun hynrei ladang ngila kala ka bamut utrai penlong sendang ngi ki kon gi jong okay tadeng ta bangi kala ka bamut ngi yo nong maka ta jing anong galong mo try khot shu ngi tan kita ki breu hynrei ai ngi ka bor ngin long ki kon gi jong ka tien jo blai ka ong kom ta tu la nong ba neng kong ga khot ka ba khat ar jong yanes ka no rekat ki wala padiang u ha kitu la ai bor ban long ki khun ublei kata ha kita ki banget ha ka karteng jong u ki bala kha nakasnam lemni nakamon ka do lemni nakamon ubreu hynrei na ublei rekat kita ki blap diang yu ha kita ulai ka bor man long ki khon gi jong ublai ha kita ki bangai ka karteng gi jong ki blak kha am na ga do na ga snam na ga man ubreu lagi blak kha na ublai bagi kala ka mo ndai tambu shkla ringi yo ya kata ka jing yo nong ga ba kraw ya ga ba ublai u khots na ngi wai ni ga bor bangi long ki khon gi jong dei tabu jisu ha ga jing duwai utrai mo ong ma bi duwai kum ni ong kum no ko kpa jigi bhab nai kamut ngi khot yo blai kum kpa jongi abangi wan chi ga jing kala kum ngi long kita ki khon ba ublai u kpa jongi am kan ma bu kpa jongi udai u ba tadeng ta ba jisu ai ka nuksa ong ba la do khun jong ta ubriu pan yo kpu hatun ai do ma la do pan da ga do kha tun ai do sen la ne do pan da ga pleng hatun ai da ga nyang la tham em
wat ukpa baman unam ai te ya kata ka basniu te kanot tam ukpa ba meneng hatu unam ai se ya lau jong khon jo ya ke ke baki ki pan ka mut dan kam bai bangin kala ka mut knang bo bleng yo long pa ni bangin long ki khon ki jo tadeng ta tin chu blek ong ka dan ka jingi bi per hapdeng bohok ber bom hok hapdeng kita ki bi shakri ba ki bom shakri badeng ta utrai ong ba da fi1 si sha ka jing kala ka bom mut ong pinlong ki khon kan thai ki jo ki khon sin rang ki jo badeng ta tin ka jong blek khat sibon ngi ba la dang iwan sa ka jingkala ka mo shitish ki nong room ka nong ba pra mo to khat ka ba khat san ka tin ka jong blai ka ong ka me tang ni pule ka ni ka por namar pem sim la padang ya ka men sim ka jinglong marau pat ya ka ban shakting hynrei pila padang yu men sim ka jingting khun da uba ngi yang kerpat aba kopa uta men sim hi ken uya phla sharing kat bat ka men sim jingi bat ni long ki khun ublai pi ngabang ila padang yu trai kam dan shu ta ka jing ram ta ngi de kita ki marau ni ka ong nong to se sen pule biang yu men sim jo kai yu men sim ka jinglong marau ka mot ngim de shu ki marau te ya ka bangin syak tieng so ring iwan shu kai syak kata la ting khon ngi iwan syak kata ka wai ka level ya ka bo blai ting khon sun ngi ya ka bangi khot karpat yo blai abakopa kamu ngilak ban khot yu blai kumu pa jongi badeng ta la ting khon ngi bengin long ge jong u ba ma u un long u jongi tadeng ta tin ge jong blai ko ong rumah galtian no sa to khat ban re ba om no te ba philong ki khun ublai ula pha i umen sim khun jong u ha ki dono jongi udak ang aba kopa bakom ta phimlong shu umra hynrei ukhun ken amen tila da ukhun nong yo pateng ru da ublai ngim le shi ki marao ni long ge wan shi jing long khon tadeng ta ken la da ki brio ki de shi sha ki me ki pa ba ki khon ki pan te ki me ki pa ki ai lo da mi ki khon tadeng ta la pan tu ki khon ju tu paramar jan train ai namal bom dan jing dai te habong be to tip mi pa jong me mdei ba ngim tip mangi tadeng ta la ki khon la jong ki pan te ai lut kin kat badon te mo Pakalong kumju utara da ngiwan sa ka jingkala ka mo ipoy ming sa poy ngi banang kong da ngiwan sa ka jingkala ka bamut ka basisha utra usat ni da kasnam ju lagi pop jungi ka sawan han ki le parang ka yor ka sabto kin de kum nyu lang brot ba simla sat ngi ngiwan ban yo kup kin ye kata ka jinglong hok ka jong ka jingpenem sa kata ka hok ka jong blai sa kata ka jingkeman ka jong ba si sin bala kup yu kris kum tangi long ki jong o ya ka bangi wan sa kata ka jinglong khun ya ka bo blai pala long pa jangi ba ni long ki khon ki jong bat kinong yo pateng ru ya ki ek ba de ge jong ka beneng ka khat ka jaka shong ki jong yo e ka ta ngin let ka ta bom jukut ni yo shong han ta ba ka khando ko bala ka jaka yo ka jok ru ni yo e ka blessing jong ne ka khando ta de ta ka don artli ki blessing ka ta ka blessing ke jong abraham au chris jisu wa abraham ba kan jado ba jisu ba kan jab beneng ga jingkar ku jong ka khando ba ka jingkar ku jong ka beneng ka wan ka ya ka ji image mi na ngi long kinong yo pateng ge jong blai tadeng ta ngit fla su atrai sup storan kalau utama la dangi duwai na do mata la dangi dang su i bangi de kinong pop tangi haban kala ka bamut kan pagade kata la dangim kala ka mut kam dan jing mut yang i bangin karpat kan no nur show blai i wan shi jing kala ka mut shisha badeng ta andang la kala ka mut ni lawan shi jing esuk baru blai tadeng ta bangi la esuk baru blai langi pan ka ngi pan ngi yo tiang ban badeng ta khin ke jong blai ong ba la dangi pan no blai ko mga ong ipi menne la ko pa ba kan jado ai ke ba hatam ta ki khon ji ko ju pa ba beneng un ai ke ibi pan ba khin ju blai ko na eversus no ba lai ko khot ar pau ko ba o blai un ai palat ban ye ke ibi pan le ke ibi perkhat kat kum kata ka bor ka batre ke ji im ke jungi la dangi priang yu trai ko nan ka bor ke ba khra ko batre ke ji im ju bo un le palat ban ye ke bangi pan ban ye ke bangi perkhat kat kum kata ke jimut beri ke jungi un le palat ban ye kata tin jong blai ngai fla yo jing pensai ba ngai fla la an pensai ki wei ro halo kan stor khlish bol stor ta khlish bol tran kar poi fi ha blai ngai ba fla yo jubab ha to ga jing kren jonga mentan ba itu iba ngai phi la shai ba lei ba phim yo jubab ha ba phi duwai show blai ngai pila small talk menta ba ka don kam ya phi ban kala ka bamut ban ya suk ba du blai ban wan chi cha kata ka jing kala ka bamut ka ba shisha ban ya no
kat kum ka jingmut ka jong blai kat kum ka ktien ka jong blai ban phai no na ka parthai ban phai no na ki ak ki rong phong jong ka na ki ak ki bakan jaddo ki long persha yu blai bat ngan na duai ka por mtal se don blin jong fi pimpat kala ka bamot pimpat pediang ru jisu pimpat kan mau ru ka sngi ka tarik meno ba pila pediang yu trai to ai ba menta ka sngi kan long ka ne ka sngi ya ka ba fin sa jing kan mau ka jing em jong fi bala kapat ya pi ka ne ka sngi ba pi wan shi sha ka jing kala ka bamot ba ka ne ka sngi ka long ka sngi ba sa jing kan mau ka jing em ka jong fi na mar la ha ka ne ka sngi la tho i ka kerteng ka jong fi ha ka kitab jo ka jing em ba ka ne ka sngi ka long ka sngi ya ka ba pi wan sha ka jing long khon ya ka ba blai ka long pa jong pi bat kum ta pin yo long ro kita ki nung yo pateng ya ka beneng bat ka khndo ka ba dai jong pa jong pi ngini duai ka ni ka por ka menta kum ka dak jong ka jing surrender ne ka ka dak jong ka jing pendam wat ka jong fi ra ka ti ka jong pi se baro arteli ka ni ka por ba pi pendam ye re khmat jong bleng ngini duai ya ka ni ka jing duai ong bat nga ong trai jisu nga pla ba ngalong nong pop ba kra ma pi ki pop jong a trai sat yang ada senam jong me pelat yang pato pen em yang nado kene gesni try men long nong pen em wan ha ka donut jong men long utrai men sen shar yang jisu nado ne gesni ngan long ujong me bat me ujong ha ka kerteng u jisu amen amen ngai play duai bat nga kene ki jing duai ba kene ki jing duai kam dei ke jing duai ka ba fiate bat nga hynrei ka de ke jutang ka bi fiate ba du blai ha kene ka por ka ba menta ba si sen ba piban cha ka jutang kan ma bo blai un pendap ya baro kita ki jing kular ki ju baro ka ba ulak kren baro ka ba ulak kular ka tien ki ju kan long bai na ka benta jong pi ka dan do kum balai jar san spa hynrei pu nyotli kita ki jing kular ba blai un pendap ha ka jing em ki jong fi tinado ni ka ski le e ka ke jong blai shakri u blai mani u bat pendap yala di de ktien ke jong blai di ya ktien ke jong blai ba mi ke ktien ke jong blai ba pinsan de ktien ke jong blai dala finan kam shu i ke jing duai bidon kam shu ya ka jing slop man su tho je shu chapang u try man su tho ishpang u jisu ishpang ktien ke jong blai pila ban phone ke number ke fi ke screen ke jong pila ban wan ro shine ke jaka i pdiang so hai fi bang da sngo bang sngo tanat ban ye kendo bat pi bang nyo ban ye kren na ke tien ke jong blai ku blai shi bon u try ke jing sub un kar khui fi amen but amen